hai ngu ya ublei trai kan rat ublakar ku kerdo ingi wei pai wei ngia lum lang menta ha kani kapor ban pendep ya ka wei ka jing le niam ka bakerpang ka jing le niam jong ka sngi tho dieng ba khuoj ha kani ka sngi ka jing le niam kan kan thup ha ki lai bentah ka bentah ka baning kong ngin sayo sngo bat ngap ya ki jing pule na ka jing tho ba khuoj ki ba kren shapang ka jing sha shitom pat kham tam ka gospel ka ba kren shapang ka jing yap jong trai jisu hadin ka jing ngap jungi ya ka jing kren ya ka jing tho ba khuoj ngin sadon ya ka jing le burom ya ka dieng pnah bat ka benta ka balai jong ka jing le niam ha ka ni ka sngi ka jing shim benta jungi ha ka kominion ba khuoj nga khot nga we ria phi wei pai wei dongin phai show blei ka ni ka jing shim benta jungi ha ka jing le niam jong ka jing sha shi tom jong trai jisu kan wan ra ka jing ker khu ka jing ai jong u hangi wei pai wei ha ka jing im jungi shimet bat kum juru ha ki yeng kisem bat ha ka perthei hi barok ka wei dongin shim bentalang da ka jing ru blei ha ka ni ka jing le niam ha ka kerteng pa badu khun badu men sim ba khoi amin menta kum nei hi ban sedang ya ka jing le niam manga uleng do ngan sawan bandem pelup hang ne hakmat kadak kashin joga jing sngorit kadak kashin ba mangi ngimlong i hakmat ki jong ublei pan nga kerpat ya phi baro ki pa jong ublei ru ngin ya dem kho siulang ngin ya da ka men sim jong ka jing kala ka bamut ba da ka men sim jong ka jing IT hau blei trai kan ran ngin ya yang lang baro tu ngin ya duai ku blei me uba da ka jing sha shi tom jong u kris u khun jong me utrai jungi mela pendu no ya ka jing yap ya ka balayo pateng na ka pop paningkong ha ka ba man la ka pateng ka babut kala dei ban ngat to ai ba kumbang ila phong ya ka dur jong ubriu ba kenja perthei kat kum ka jing dawa jong ka jing long do kum taru haba pen long yangi ki ba kum u kris da ka jing ai ki ba pen khot yangi ngin la ban phong ya ka dur jong ubriu ba kenja peneng dau kris utrai jongi amen ngin ya shong lang baro ngin ya sngap ya ka jing puli na ka jing tho ba khoi Kajing puli naki kitab Uisaya. Hakmi usyakri jonga unsa manbha. On sa ai nam yu bat on sa kenti yu bat un salong hajrong e. Kumba ki babun kila dumbo yu ya kadur khmat jong u lapan mong hado kata. Hado ba umidai syu kum kadur briu. Pada kamet jong u hado bom idai syu kum kajong ki para briu. Kumta ru sak pen kendet ya ki babon ki jai pen riu. Ki sem kian saset ya laki sentur namal jong u. Nama ya kata kapa ompat juya tho haki kian sayui. Bad ya kata kapa kimpat juya sengau kian sa sengau tho. Mano ubalangai ya kabangilayos ngau.
But hano lapan pau ya kak sangti ka jong utrai. Naba ulakhi lasan hakmat jong u. Kum usailu, but kum utit na ka deut kiam. Simdon ka dur bhabriu ni kamai bangin ekmi yo. But don ka jing itnat bangin ang no yo. La nyau bay balakan tai yo te ki briu. Ubriu ki jing si baru balamat ye ki jing canja. But kum way na bauta ki briu ki tap ye laga khamat. La nyau bay yo. But ngim la nyau briu yo. Da shisha ulakit ya ki jenjal jongi. Batolaba ya ki jingpang jongi. Penban nilai nyau baula sya pen sistem bala sempat dau blei bat sya pen kordit. Heusi la pen mong yu namar ki jingle pala jongi. La pen jingem snam yu namar ki kamboman jongi. Halo jongu kalalong ke jing pen sistem kapala pen ko jingi. Pada kijing mong jong u yang ngi lapen kia. Ngi baro ngi la ya sakma kum kilang brot. Bat ngi la pai sakalenti lenti. Bat u try u la kentan halal jong u ya ka pop jong i baro. La leben yu balapen kordit yu. Penban semang ya la kesentur. Kum i kholang brot ya i balayalam syakacakan sodo. Bat kum ya kalang brot kapla sngap jar hakmat ki bakhap snyu eka mauru semang yala ka sentur da ka jingle jubor bat ka jing bisa la weng no yu bat na ka menta ka jing ya pateng ju u ei u bala perkhat palat khat no yu na gari jong ki bayim bala penyap yu namar ka jingle palat ki pa jong bala ai jem tep yu rengkat bat ki rius niu bat rengkat u rius pa ha ga jing yap jong u lao misem la jule da kai ai bat judan jing syukur ha ga sentul jong u penban kalong ka manu try ba on pen mong yu te ula pengat yu ha ga jing jenja ha pala pelong yaladi ka jing terwa na ka benta ka pop un sayo i yala ki khon ki ksiu un sa penjalan yala ka jingim ka mon jong try kan saman bha hak ti jong u un sa yu i yo so ka jing ko det ka men sim jong u bat un sa ngeu hun da ka jing sta jong u neu ru hok u shakri jong a un sa pen man hok ya ki babon bat un sa ket ya ki pop jong ki te kum ta ngan sa ai benta yu bat ki bakrau bat saya sam ya ka bai clear white bat ki baklain namar ula IT ya la ka men sim hadu ka jing yam bala nyau lang yu bat ya ki nong kim sne penban ula ket ya ki kam jong ki babon baru lai saj na ka benta ki nong kam sne ka ktin jong try Kasam lai pu wei ka number jing ruai nyau spa khat wei nyau iwe inya ruai ka antipon ka banangkong
Kajing pule na kashiti shaki Hebrew. Ulahikai ya kajing kongo lingba kajing sha shitom. Ula kelalong katlong jong kajing penim ya kito baro kiba kongo ya u. Ko para namarba ngidon ulengdo rangba ubakraw. Ubalayad lingba ki beneng ujisu ukon ublay. To ngin batskem ya ki jinget bangipla. Ngin namar ngim don ulengdo rangba ubemla ban sngolem ya ki jing telot changi. Hendrei uba haki aka baro ula sha tenjo kum mangi. Penban klem lepop. Kumta to ngin ya let da ka jing shanya shajan ka khet jing ai a. Bangin dup yo priang ya ka jing isin a. Bat shem ya ka jing ai a ka ban ya rap ha kapor badon kam. Ha ki sngi ka jing im pertay jong u. Ujisu ula terwa ki jing dwai. Bat ki jing kerpat. Da ka jing lenyar. Bat ki ummat. Ha uta ubala ban pelat ya u na ka jing yap. Bat la shashkor ya u namar ka jing riu blay jong u. Ula long ukon. Ula hikai ya ka jing kongo. Likba kata kaba ula sha shitom. Bat haba la pinjanai ula kelalong katlong jong ka jing pen im bam jukut ya kito baro kiba kongo ya u. Kaktin jong utrai.
Chris ula ko ngu hadu ka jingyap ken halor ka ding pna na kani ka daw ublay ula kentiu ya bad ula ai ha ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro. Kajing sya shitom jong trai jungi Jesu Kris kat kum u Yohanes. Agata kapor Jisu udalet malaki senran sa siliang kaba duit kidron. Sabadon ka kpe hakabama u baki senran jungu kilalet drung. Tiu Judas ubala shekla yu ula tip ya kata kajaka. Namaru Jisu udalet kha sita balaki senran. Kumtau Judas andolayo chikenhon sipai berkatu kadengur kisan syakri nagiling do orang ba berki Farisi udale chata takbara ek syarak berkidong Musa lambat ki atiar tiu Jisu bel tip nadong sadong ya kata kaban saja hu bel tur sakmat barulong haki Yanu piawat kila jubab ya Jisu na Nazaret Jisu loong haki ngadei uta. Judas bela sekelai bela yang ringkat batki. Habau loong haki ngadai uta. Kila kenran dadien berki kila kelon hamadan. Bela kili biang yaki. Yanu piawat Batki loong. ya Jisu na Nazaret Jisu ula pai ketien. ngalayatu yapi bangadei manga uta. Kumta lada piawat yanga I kini kiwai pat kin leit no. Ini kalong untuk pendep ya ketien keba ula kren. Na kita kema mela ai hanga ngam shem nadu no wat uweiru. Tiu Simon Petrus bulaidon ya kawait lam bula saya ka bula pom yo syakri jong uling do orang ba. Berbula mat ya skor kamon jong u. Ka keteng uta syakri kalong Malkus. Jisu long ho Petrus. Hep no yaka wait lam jong pi haka sop jong ka. Hatu ngan omdi yaka kuri kaba ukpa ula ai hanga. Umta kata kenhun cipai berorang ba jong ki lama ki syakri jong ki ju kia kem yo Jisu bagla te yo. Ningkong lailam yu show Anas. Nambar ba ulalong kutau kurim jong Kayafas. Ulalong uling do orang ba kata kasnem. Dayu Kayafas bala ai buat ki ju maka kambha ba wayu brewen yap nakabentau pat ba baro. Simon Petrus la buat yo Jisu bat la buat sa way pat usenran. Namar ba uniu senran ula itu ba beruling do orang ba ula rung ringkat beru Jisu sa pelau jong uling do orang ba. Kat ba Petrus pat ula yeng sabar khmat kapalor. Tiu tau way pat usenran ula itu ba beruling do orang ba ulimi sabar bola kren hak syakri ba apalor. Bat ula penrung yo Petrus. Kata kasakri ke bap halor kalaong hau Petrus. Atu pimdai uwe nik senran jong neu breu. Ulaong. ngam day Kisakri baginong ap kila sliuding namar bakala kriat. Bakilaya yeng saudong kias aiding. U Petrus ru ula dan lang batki. U yeng barus aiding. Uling do orang ba ula tokit yau Jisu sepang kisenran jong u. Pasapang jingi kai jungu. Jisu ula jubab yo. Ngala kren haka papau haka pertei. Ngala hikai berbor haki sinagog bat haka temple. Haka bagi ju baro kia kendu lang. Ngam ju kren ei habari. Tebalei pikeli yanga. Keli nakito ki balayos ngau yanga. Yaka ei kaba ngala ong haki. Ki kitip ayu ngala ong. Andau ladap kren yang kini. Uway na ginang abang tau la thap yo Jisu uong. bejubab kumta yo ulung do orang ba Jisu ula jubab yo. Lada ngalakren bomday ai sakhi yakata ka bomday Henry lada ngakren yakabadai balai methap yanga. Yo Anas nakbat te bakum ula pano yo u shau Kayafas uling do orang ba. U Petrus udang yeng bat udang saiding hangta.
kila kli ya u Hatu, piru pimdei uwe nik senran jong u. Petrus ula len barula ong ngam day uway na kisikri jong ling do orang ba uway day kur baru tu bela sya mat kisah skor Petrus ula kli Hatu, ngam shim yo iya pi rengkat bat u hagak per. saksi sienu Petrus ula len at markum ta usiar ula kini tikilay lam yu Jisu na ying ukay pas siya ying jong ulat kala long dang step kipat kim shim lay drung sebuah ying ulat namar kim kwa ban pentingit jela di bandubyo ba me kapas ka kum tau Pilatus ulami sabar manyakendu yaki bat ulong ka ei ka jing mudai bapi wanra persya ya une ubriu ila jubab yu da une ubriu umdai unong le sniu nyen am dala IT ya u Pilatus long haki to shim hi mapi ya u bat to bishar ya u kat kum ka an jong pi iju kilong ha u kam shong an yangi ban penyap yanu kani kalong pendep ya ketin ke bau Jisu la kren ban peni ya ke jing yap ke kumno wen sasya Pilatus lai rung sepoying baru khot ya Jisu baru ong ha u atu melong usim jong kiju Jisu la phai ketin Hatu mela ong yakani naladehi niki weipat kila kren hame syapang jonga Pilatus ula jubab atu ngadai uju ki para jat jong mehi bat kilengdo orang ba kila IT ya me hanga te melale ayu Jisu ula jubab kahima jonga kamdei nakane ka perthai banda kahima jonga kadei nakane ka perthai kinong buot jonga kinjen dalayeng yale bangan omsha IT hakiju Henry kahima jonga kamdei na ka perthai Pilatus ulong ha u e melong usim Jisu ula jubab mehi meong bangalong usim nak pentakani lakha yanga bat nak pentakani ngelawan syak perthai ban yang sakhi yaka jing shisha jaru badai ujong ka jing shisha usha skor yaka kedien jonga Pilatus ulong ha u e ka ei ka jing shisha din bala ong ye kani lami biang sigiju bat le to aki ngam sham daw sniu ya u Henry pidon kedustur bangan penlai hapi ya uwei ukoi di hakapaskha tepi kwa bangan penlai ya pi ya usim jong kiju barok la perta biang am ya une ubriu Henry ya ubarabas baru Barabas lolong unong lute kumtau Pilatus la shim yu Jisu bala pha sempat yu pak sipai kala thain kapang sngat takisha par kelpen phong ya ka kli jong u bar kelpen kop yu ra jain kop saw butu tikle wan cha u kyong artat hublei kus im jong kiju par kila thap yu Pilatus lami biang sabar bar long haki akmi ngawan lam ya u shabar bapin yo i bapin dup tip bangam sham daw sniu ha u kumtau Jisu lami sabar upong ya kapang sngat sha bar jain kop saw butu Pilatus long haki tu hakmi ya ubriu aba kiling do orang ba pakinong ap kila i ya u kila ya perta sanar pna ya u Pilatus long haki tu ya shim hi mapi ya u batu sanar pna ya u ngati ngam sham daw sniu ha u iju kila jubab ya u Idon ka an bat kat kum kata ka an udei banyap na barba ula penlong yalade ukun jong ublai aba Pilatus le ngoi kini giktien ulnang ting her larung biang apo ying barloong hau Jisu bedai ubana ei rei Jisu jubab ye kumtau Pilatus long hau mem kren yanga mem tip bangadon bor ban penlai no yame bat ka bor ban sa nar pna yame Jisu la jubab ya u men om don bor ei halor jonga lem dala ayaka hami najrong namar kata utau bala IT yang hami ukit kapop kabak ham krau aba le ngoi kini Pilatus ulawat la dum pelat no ya u henrei giju kala perta jam Nadapi penlait no ya une ubriu pimdei uparalok jong ukaisar naba jaru ba penlong im yalade ulong unong shun jong ukaisar aba Pilatus le ngoi kini giktien le lami Jisu sabar bar la shong ha khet bishar ha jaka bala khot
Dithostratus kapala siang mau hakdin Hebrew pat gabata talong kasngi pengkre ka paskha talong hamar ka genta bandrio ulong hakiju tu khmi yaus im jong phi ipat kelai pertajam weng no ya u sanar phna ya u Pilatus long haki tingan sanar phna yaus im jong phi iling dorang ba kela phai tien yem dons im lait u kaisar kumta laitino ya u haki ban ansana pna kumta kela lam yu jisu barwalmi shabar uba egding pna syakachaka bala khot kamaloi khle yakaba haktin ibru lakhot golgotha hakata kachaka kila sanar pna yu ringkat bat u kila sanar pna ya arngut kiwei pat habaro arliang paru jisu pereng jongki upilatus la thoru kajing tho berta barulas din yaka halo gading pna atho u jisu na nasaret us im jongki ju buana ki ju kila pule kani kajing tho berta namar kajaka hak balasana pna jisu kalong hajan kanong ba bat la tho yaka ktin Hebrew Latin bat Greek tikiling dorang ba jongki ju kila ong hau Pilatus wat tho us im jong ki ju henrei une ubriu ula ong ngalong us im jong ki ju Pilatus ulo paik tien ya kabangala tho ngala tho anak sipai kila sanar pna ya jisu kila shim ya kajan jong u bat kila ya bati sau benta mar shibenta ya wei sipai kumjuru ya kajim phong jong u rei kanik jim phong kalong ka Clems Nur asu la shutanya ka baro shirin yeng kumta kile ong paramaki yen om yakat yaka henrei ngin shu yakhalai nu sep bantep kan long ka jong nu ani kala ja ban pin urlong ye jing tho kilai benta ye jan jonga paramaki pariya jim phong jonga kilai khalai nu sep kani ka dai thik ka bak shipai kilale Bayang ajan keding pernah jisu jalong kemi jungu, par kepara jungu kemi jungu, ke Maria ke tengah Klopas, par ke Maria Magdalena. Bau jisu loi I ila ke kemi, par yausenran ubau I uyeng hangjan jungu, jongka ulong hak kemi. Mei hakmi ukun jongpi. Nang tau ulong sau tau senran. Hakmi kakmi jongpi. Dua kata kapor utau senran wailam yaka sakaying jungu. Hading kini ujisu dak betip bak minta yakai baro la pendep penbiang bar baun pen urlong ying tho uloong Nga sliang. Ladon hangta sikhiu ke serka kumta klasi ya uspanj baglawi ak serka hakatnat ding hisap bar kilakinti ya u syak sintur jungu. Anda ujisu ulak tujuh kata serka uloong La pendep yaki baro. nang ta ula dem ka kli perulai tino ela kemensim Ini dem kosio lang baro. Ngub hayeng namar pakladai kesni jong kejing penkre teknang ban anam ailat kimet kinsa halo keding kena kesabat magata kesabat kelong kesni bakrau kiju gelit pan o Pilatus bon kriya no ikijat jongki pan bon weng no eki kumta kisipai kidalet pakila kriya ikijat jong baningkong bat saya ke jong uta waipat kibala sanar phalang lembar badu Henry anda kilawan chau jisu kila yu bola yap lupa kumta kimshim na kedia keja jengu ajar kata wenak sipai ladung yak prung jengu da usum bat chisendan la kersoi kesnam bat kom utau bola i keni ula sakhi kasakhi jengu kolong ka bashisha bat u hi utep bawetho yak jing shisha pin bapiru pindum ngai na ba kini ki baro kilaja badu ndo pernulong ye jing tho
anom kedia wat ya kawai kis ing jungu pat sakawai par kijing tho ka baong kin ya pej yauta uba kilaya dung din kini Joseph Narimathia balalong usunran jong Jisu Henry hari namar bau ting giju lapan bor no Pilatus unyoweng no ekamet Jisu par Pilatus lo ai bor yu kumtaw la lej par lo ra no ekamet jong u Nicodemus utaw palawan menchwa so Jisu menmet uru lawan par ulara artat igijing klelang jong kemer baka alos kumasan pauser ayai kumta kala shime kamer Jisu bakla Spanya ka ra jan linan lembat kemusla iubi kerkum grukom tab breu jong giju dia kata kajaka hakapala sanar pnai ulan ka kper bana po kata ka kper ran ka wei jing tab thamai hakaba ampat bu yeno tina marba ka dai gsi pengkre jong giju ba jing tab ka dan hajan kila bu yau Jisu hangta a gospel jong trai Ông bà sống Tuhan men ko para hakani kesengi thodiang bakhuj kejing kan mau jungi ya kejing sya stom bat kejing yap jong trai Jisu ngakwa banya puson bat pi halor kawei kejing tren jong Jisu ki baulak tren nalor keding pnah Hak gospel jung Markus kelendong kepakatsan kedkot kebalai pusau. Ngiyok ngau Jisu nalor keding pna uong yakini kikentien. Ko blei jonga. Balei mela ino lendet yanga. Kini gide kikentien kibau Jisu lakren habalas dien ya halor keding pna. Jisu ulayo mat ya kejing long marway kejing ngau sya ino wat hau kpa jong u kumta ula ut bat ula ong ko blei jonga balei mela ino lendet yanga ngakwa benya puson bat pi halor kani kejing yo mat ya kejing long marway kejing yo mat ya kejing ngau sya ino kejing yo mat haktin pareng nila ban ong loneliness ngi imah kani kejuk bangia janbha iwe pat ki teknologi ki batmai ki penjan yangi ngidon ki social network ki balak ban penyok parlok yangi ngisuk ha kejing lej ha kejing wan ngisuk banyak keren bat ki bajengai nangi kapertai kapenyajan yangi barok ngila banyuk i yegi badon chajengai jongi ngiim ha kapertai ha kabangi sup ha ban penyaso ban yadei iwe pat henrei ha kaju kapor ha kani kapertai kabangi im menta ngio i bakajing long marway kejing ngau sya ino kejing ngau sya kentaj kejelei bah ki kelung ki sya ino aki kemi ki kepa ki kena ki badang rit ki ngau marwai halaying namar ki kemi ki kepa kim don por da kepeta choki ki khun samla ki badang dei ban he ban san ki ngau long marwai kumta ki hab ban yadon laki jong ki parlok lagi jong ki kunhun da pidon bok pio ki parlok ki kunhun ki babha lada pisniu bok pio ki parlok ki kunhun ki basniu pia kelas niu lang ki samla ki badon ha kejing yadei jong kejing id ki sya ino ki sya syat kala hala ki jong ki bait kalok ne ulok ubasya ino ha ka kurim ne ha ukurim ilong kemilong kepa bala temen bala sya ino ha ki kun ki jongki ini kide ki jing yok mat jong kene kejuk ke pamantah loneliness kejing ngolong marway kejing sya kentaj kejing ngau sya ino
Jinglong marway habang ngisngaw omdan bas ngutu yangi hagi jakat trei jungi ngisngaw long marway bat ngisngaw syai no bat ting tengi keli balay hakaway nagi jingkren kiba u Bishop Fulton Sheen u ai jingkren ukren chapang kene ke jing yokmat ya ke jing sngaw long marway jongi bat uong nyokmat ya ke jing sngaw long marway namar ba ublay ulat hau yangi kum kijing thau kibadon kam ya kijing iit bat kibadai ban iit baro ngidon kam ya kijing iit nadu badang kha ngidon kam ya kijing iit neki kemiki kepa ngidon kam ya kijing iit neki parlok ngidon kam ya kijing iit jingya dei syikurim baladang ngimyo ya kata ngilong marway yo mat ya kijing sngusa ino kibaya langsam la kakentei ne usenrang ukwa be ya kijing iit balada dunano lese kijing pen i jing iit uneka kinsa sngow bakila syai no marway kishikurim ha kijing ya dei jungki senrang ne kentei ikwa be banyo ya kijing iit ke bapura hendai bun sien pat habang ngim yo ya kata kijot no kiyeng kisem kisngow syak kentaj sngow syai no sngolong marway kikmi kikpa kibala temen kidon kam ya kajing iit na kikun bunsin kimyo ya kani kajing iit isya kentaj no kumta kisngolong marway habang ipet ya kajing lek niam menta kesngi ujisu halor kading pna uyo amat ya kajing syai no marway kisenran kila syek kelayo u kipajba kibala perta hosana mentagi perta sanar pna kipajba kiba pedang burom ya u mentagi bentiu ya u badu jisu sngauru bau blei ukpahi ula ino marway ya u nyo i ya kini kejing snulong marway bahalor tam ban sngow bawat ublei ru u ino le sia kejing im jonga ba jong piru nilayo mat ya kini kejing snulong marway om dei tang bagi briu kiba mangingi iit ki ino yangi Henry teng-teng isngaw bawat ublay hiro ui no yangi bun sien habang alej syakilong yeng long sem habadon kiba iit bathon jongki kiba klat no habang apej kamtam habang kiba iit bathon ki klat habang apej ya kadur kemat jongki ngala banyo i ya kata kejing sngaw jongki kejing sngaw dulat ke jongki kejing sngaw long marway ke jongki teng-teng kimi kejing keli balay ko blay me ino yang akum ne bun ki keli bat teng-teng sngaw bau blay ru la jengai nangi bat le se keni kejing keli ru ngingi keli na blay balay mela ino lendet yang a upo Francis hakaway ni kejing keren kijong u habau pusan sapang kani kejuk kejing keli uai kani kawai kejing hikai bat uong ujisu ulayo mat ya kejing sngolong marway bat kejing syai no ban yalong kawai bat ngi ha kejing syai no marway jongi kohan men ko para tungin pej berbor sa keding pna jong ujisu ha kejing sngolong marway kejongi ha kejing sngolong syai no kejongi ujisu layo mat ya kejing syai no ban yarab yangi ban om ngat ha kejing du jing kermen Henry baundon berobor hajan jongi bun ngidu jing kermen bat teng teng ha kejing jing du jing kermen kejongi ngisngo ba om don meno ban yarab yangi bawat ublay ru ujengai no nangi lenong ka sau puai ka khot ka basipau ublay ukren baduong wating nabangadon ringkat bapi wat kau nama ngalong ublay jong pi ngan pen klan ya pi ngan kan pam ya pi ngan chan bor ya pi ban ngan pen job daka ketika mon jonga ha kijing yomat jungi jong kejing im bangis ngau syai no bangis ngau long marway ngis ngau tieng ngis ngau seir ngis ngau du jing kermen tungin kan mau bau blay udon hajan jungi bat ngin yo ngau ki skor ki jungi ya kini ki kentien ki bau isaya ukren bat uong wating nabangadon ringkat pat pi
Syuk kasam kebalai pusau kedkot kebakat pra. Utrai udon hajan kibapat dok nut bat usiu spa ya kibas dot mensim. Une ude ublei jungi ubam jui no yangi Henry ubajiet berbor bandon hajan jungi kam tam lele udon kerpang habagi dok nut jungi kipat habangis ngau sya ino marwei habangis ngau sya kentaj hang tahi ublei uwan bat ujiet bandon hajan jungi kumnongin job ya kani kejing ngau sya ino marwei kumnongin job ya kani kejing ngau lesi mangi iwei pa iwei nilayok mat ya kani kejing ngau long marwei lesi ki kep benta jong kejing im kejungi kumnongin job ya kani kejing ngau u fulton shin u ai ka wei ka jing hikai pat uong ngin job ya kani kejing ngau long marwei da ka ba ni ai jing i ya ki wei kadau jong kejing ngau long marwei kadai bangi kwa jing i bat kadawai na ka benta ban job ya kejing ngau long marwei kadai ban ai jing i ngin pe ya uji su halor kading pna uji su halor kading pna ulas ngau ba ula syai no hau kpa ula ud ula nam Henry kei ke bau uji su pat ula ong nalor kading pna ula pai bat ula ai jing i ya ki wei ula map ya ki bale sniu ya u ula yo i bagi senran kin salong kun swet kumta ula ay la kakmi haki ula kular paradise ha unong to ujisu ula klet yala kajing ngolong marwei ula pai syagi briu kibadon kam ya kajing map kajong u kibadon kam ya kakmi kajong u bat ha unong to ro ula ay ya ka paradise kohan men ko para lakhot yang iwei pa iwei ro banyarap yakiwei wat happening kijing ngolong marwei kijongi namar gede ha kijing yarap mar kiliang bangila banyok mat ya kijing kemen kawei ke khana jong arngut kibriu kibalej ban kiu yau ne ulum tha gede kecaka ka bakriat pa kat bagi dang yat ban kiu yau ne ulum tha hasiteng lenti lalap ya wei briu mau namar kajing dai tha palat ulak kelon bat ulah yap kini ki arngut wei parlok uong tungin yarap yau ne belak kelon yap Henry utau wei pat uong em kalenti kadang jengai ina yat lak ayat ngin i no une ubala yap hang ne i umat yap baik hang ne une wei parlok ulas ngus nei bat ularai ngan ba ya uta wei pat jiet ban yat marwei ulat nang yat no syakmat hadin kato kan nepor une ubaba ya tau bri ubapang ulayat suki hadin kato kan nepor ulalap ya une parlok jong ubayat marwei syakmat ba mauru ula kelon nakadaw jong kajing tha bat mauru ula thia ang tah madan maupat namar ba ula jiet ban yarap nak kajing tengku jong kamet ke jong bat utau wei pat ubriu ba mau ulakit kalawan ra kajing sengos aja kemen sim ke jong hakamet ke jong bat ulala ban yat bet bet syakmat une wei pat ubajiet bet ban yat marwei ubajiet ban om yarap mauhi ula kelon bat nakadaw kajing tha mauhi ulayap no ini le si di kanai barit hendai pen kan mau yangi bah kajing yarap jungi mar keliang ha kajing jiet jungi ban i jekiwei kibadon kam yangi kawan ra kajing kemen ningkong hangihi iwei pa iwei ujisu hakajing sya ino jong uklem du jing kermen Henry udang pen scam ya kajing syania jong hau blei bat hakajing duai
kum ta halor keding pna ulat dwai bat ula ong ha kikti jong me ngai ti yala kemensim gospel jong Lukas kelonong ka baar pulai ka dekat ka basau penriu ko men ko para mentakas ngi ikan mau ya kejing syastom bat kejing yap jong Jisu man kapor bangipet yau Jisu halor keding pna tungin pen kan mau yala de bangim dei bandu jing kermen Henry ban syania ban IT berbor hakamon kejong blei ublei ju ino yangi ublei ju ino yangi wei ubriu ha kejing long temen kejong ulat thia ha kejing thia pang udei ubriu babha bat ulat dwai ha ublei ha kata kejing dwai kejong ulat dwai ban ongko blei ngatip bamedon berbor ha kejing im kejong akwa bani i ya kejing im jonga nadu bangadang rit adu ka bamenta ngakwa bani i ya kejing don ringkat kejong me badu blei de shisha ula ai haune ubriu babha ubala thia kejing thia pang kejong kejing long temen kejong ula pen i hau ya kata kejing im kejong nadu ka bamu udang rit hadu kata ka klip mat bad ula yo i ya kejing im kejong kum arteli kidinjat hau siap ki bapau pada bau ni ubriu lapek bahaya lah kejong kejing im wi bah kejing im kejong don bor arjur kidinjat kawei kejong uhi bat kawei pat kejong blei bat ulak kemen nomor utip bau blei ulaya ringkat ha kejing im kejong Henry apa lapek bah ulai bah hateng kajak no kawei kidinjat bat bau lapek kampinya susu wi bah ha kita kipor ki bamu usyam lanot usyam jenjar upai donut wi baka wei kedinjat kala jano bat une ubriu ulas ngosi bat ulat wai ha ublei bat loong ko blei meladon berbor ha kejing im kejonga Henry mentang yo i bahagi dohi klemat ki bamang ngasyam jenjar ngasyam lanot mem syam ladon ringkat bat nga Henry ublei ula jubab ya bat ula ong ngadon berbor ringkat pat pi gitu kidinjat kim dei ki jong pi Henry ki dei ki jong ma pi pimla syu banyat syakmat ha kejing im dei manga ubala ra ya pi hagi kiti ki jong ban pelaj ya pi na gitu kijing kijing sitom baro na kata kedau pio i tangi kidinjat ki jong kuan men ko para ha kene kesngi tungin penken mau biang yalade tungin penken mau yalade ban pek syau Jisu ubadon halor keding pna man lakasngi ngin ut kumba ut mau habang is ngolong marwei om da kejing du jing kermen Henry da kejing syania da kejing ngej bad da kejing kermen bangitip baudon hajan jungi berbor bat bau ju ino yangi Enyero ya Yesus Kristus. Ngine yang lang baro hak ni kapor ngin sasim bentalang ha kejing duai jing kerpat yau blei pada hak ni kaporu ngin salum yau senyang uban hei ubadai kat kum kijing temu jong ukpa bakut banyarap na kabenta kijak jakakut kijak kentang kibadon hapo Holy Land menta ninya sedang ya kejing kerpat kabas ngopi tungin ya duai ko para baide na mentang balang baku jong ublei bau ublei putra jongi ubasubha panai kai ke jingsu pan panya telia ka panya daya ka ageleng ke pertei bau nai hangi pada ke pangi im mela ke jing im ha ke jing jai jai pa jing jar jar Gila padan buram yau blayuk pa badon bor tungin ya duai
siu lang baro ngia tuai car-car. U blei badon bor baro ba im junom meu bahau kris melapan pau yala keburam hagi jat ben riau baro tok mi yagi kam kejingi snei jong me baka balang jong me kabala priang hakeleng ka perthei kala banyai ne da kejinget ka baskem ha ka baplai ka kerteng jong me dau kris utrai jong i Amen. Sung bayeng. Tungin ya duai ru, nagbantau pabaku jungi upublio, bau blei badu trai jungi, ubalai jiu nakanhun kibisham, unri bonun pelaju nakajing ma. Nabanta kapalang baku chong utrai, badun sensyar kipat baku chong ublay, tungin ya duai. Yupat chong bin, kosam isnei kutrai. Sumpah dem korsiu. O blei badon bor baro ba im junom daka hukum jong me la seng nong rim yaki eke baro tos ngobhaban sngap yaki jing duai jongi bad ha ka jing ie jong me to ya da ya upop ba ya ubala jiet na ka benta jongi ba kumta hapo jong u kipat kristan yaki bala sensyar dame unong thau jongki kin la banang san hakahok da kachinge chongki dau krisutrai jongi amen sumbayeng Tungin ya duai na bentai bishop jongi, Victor langdo bad benal lalu, naga bentai baro ki bishop. Kiling do bakidikon jong kabalang, pandag bantagi pairu nged baro, tungin ya duai. Yupat jong mi, usabis nei kurai. Sembah dem kosiu. O blei badon bor baro ba im junom U badau mensiem jong me ya kabalang baro kawe lapan kuoj bat sensyar O syashkor ya kajing duai bas ngorit jongi na kabenta kisyakri jong me bada kajing ai ba me ai ngobha baro kin laban syakri hok ya me dau kris utrai jongi Amen. Sungguh bayang. Tungin ya duai ru, nagabantagin ang persyang jongi, bau blay try jongi, un play kisko jagdon wood barit e jonki, badyak kerdop jong kajing isnay jongu, Bakum tanda bagayo jima yaki pop jongki baro lengbaki jong kajing ka afsin makikin kalalong ki jong Kris Jisu trai jongi tungin ya duai Yupat jongi usabis Padem kosiu O blei badon bor baro ba im junom meu bayai penroy ya kabalang jong me daki kuon batamai
to pen roy ya kejinget bat kejing syempang jong kinong persyang jungi bakumta endak habyang yaki hakapung baptisma enla banyaulang yaki bat kakenhun ki konting jong me dau krisutrai jongi amen sembayeng Tungin yadwai ru Nagbanta barok hinman ki parajongi Kibangay hao Chris Bat kumba ki em magajing shisha Ublay badu try jongi unsngawon Panlum lang yaki badun riyaki Apo kabalang bamarway jongu Tungin yaduai You by Tus nabis nekutrai Sumbadem kosil Ublay badon bor baro baim junam Meu balalum lang ya kata kabala pensapret Bat uba penek kawai ya kata kaba melalum lang to page bun ya kakenhun jong ukun jong me bagi tu ya kiba kawai ke baptisma kalapen kentang on pen ya solang da kajing ya teli jong kajinget bat on penlong kawai ha kajing telang jong kajing in dau krisutrai jong in Sumpayeng Tungin yadwai ru Nagabantagi pai ben riuju Agi bau trai ublay jongi ulai kreneng kong Bontup ay ki benang roy kesingit Ya kerteng jongu Bada kejingai pat ya kejutang jongu Tungin yadwai Ublay badon bor baro baim junam meu bla ay yaki jingkular jong me hau Abraham badhagi khod ki ksieu jong u tos ngabis ne yaki jing tuai jong kabalang jong me bagi pat ben rieu yaki ba mela penlong ningkong ki jong me kindup yo ya ka jing siu spa ka bapura dau krisutrai jong i Amen. Tungin yadwai ru Nagbantagi bamnged hau Chris Bantala pensaya ki domen simbakui Makiru kin laban rung hakalanti jong kajing penem Tungin yadwai Sumadem kosil Ublay badon bor baro baim junam to ay hagito kibam playau Chris bada kabaya jakmat jong me dagadon nut basungur Indo blaban syem ya kajing shisha bat ba mangihi da kabanang roy ha kajing ya iet markeliang bat da kaba persyang teng e ban syem pang shushu ya kajing maya jong kajing im jong me on penlong yangi kisakhi bakham janai ya kajing iet jong me ha ka perte au krisutrai jong i Amen. Sumbayeng. Tungin yadwai ru Nagabantagi tu vipamnged hau ublay
Pada kapabud ya kajing sisya, ha kajing skul danun, kin dublaban syam ya kalenti syau blei, tungin ya duai. Yupa jome, tus nabis nei kutrai. Sungguh dem khosiu. O blei badon bor baro ba im junom. Meu balat hawi ki brieu baro bakin wad ya me baro bor da ka batrang ya me. Bada ka basyem ya me kin yo jing ja thai. Tu ai ngi duai bawat hapding ki ding pingkyang ki ba pen mensau. Baro kin la bani thu ya ki dak ki shin jo ka jing yet ka pa jong me. Badya kasakhi jong ki kamba bha bala le da kito ki banget hame bad kumta ha kajing kemen kin pla ya me uwei ublei basisha bad kupa jong kajat ben rieu jongi dau presutrai jongi amen sum hayeng Jongin ya duai ru. Nakabantay gitu ibadah nakabos sensyar. Mau blay badu try jangi. Un kedaw lenti kijing mon. Bat kirano jangki kakum kaman jangu. Nakabantay kajing sok basisya. Bat kajing lailu jangki brio baro. Jongin ya duai. O blei badon bor baro ba im junom haga kti jong uba kadon kadon nut jong man ubrieu bat ki hok jong ki paj benrieu baro to pej da kajing sebun ngi duai halor kito ki pasen syaringi da ka bor ka ikhtiar bakum ta hasat lak ka perthei endopen scam da kajing ai jong me ya kajing man bha jong ki paj benrieu kajing shingan jong kajing suk bat kajing laj luj hakaniam dau krisutrai jangi amen sumbayeng Tungin ya duai ko para baye au blei ko pabadan bor baro baun do pen ku ya ka pertei na kajing bakla baro Un weng no ya kajing pang, un bekrad ya kajing tang, un ple ya ki bindi, un lau ya kajing kum, un ai kinung ya lenti ya kajing shngan, ai ki pelkrim jong kajing wan pai, hagi bapang ya kajing kon, ban hagi bat me kajing yap ya kajing penim, tungin ya duai. O blei bodon bor baro ba im junom ko jing tingen jong ki bas ngausi ko jing klan jong ki batrei shitom to ai bagi jing duai jong ki to ki bakang ha kano kano ka jing shitom kin poy hakmat jong me bakum ta baro kin la ban sngo kemen namar bahak klimat bagi don kam ka jing isnei jong me kaladon hajan dau krisutrai jongi amen. Ini yang lang baro. Wan men ko para ngiladep ya kabenta kabeningkong jong kajing le niam ha kani kasngi menta ngin sas lej no sya kabenta kabaar kajing le burom ya kading pna ngin sawanra ya kading pna hang ne hakmat pat ngin sas le burom ya ka.
kajing penim jong Hakmi kading jong kading pna Hakabalas din kajing penim jong kaperte Hakmi yakading jong kading pna Hakabalas din kajing penim jong kaperte Menta ngin sawan banlek burom ya kading pna ki sara kiding pna syabaru kin sadon kiwe ru kiding pna pila ban do ya kiding pna bani pila ru ban keta ya kiding pna bat penlong kejing duai ha kidok nut kijong pi menta ngin sedang banlek burom ya kiding pna Ngishim kajing ruai ke number San Pulai. San Lai. Adonai
Shim ke jing ruai ke number San Phu Ar. San Ar.
Shim ke jing ruai ke number Riu Pusau. Riu Sau. Kohen men ko para ngila pendep ya kebentak baar jong kene kejing le niam kejing le burom jongi ya keding pna jong trai jisu mentang ngila poi sya kebentak balai kejing sim benta jongi ban pediang ya ke komunion pokhoy ngin ya yang lang baro kumbala hukum yangi da unong penim bat kumbala hikai yangi da kakdien blai nginut ban ong kuk pa chungi bahab neng kan long ka bakut ka kerteng chong me kan wan ka hima chong me kan long ka mon chong me ha ka kendau kumbahab neng toa yangi menta ka jingbam chungi ka bahala kasngi batoma yangi yakirengkang kichungi kumbang yirungi map yaki bale sniu yangi wat yalam yangi syaka jing penshoy Henry to pelat yangi na kabas sniu to pelat yangi ngigerpat ko try na kijing sniu baro haka jing subun jume to ajing sub jing sanya ki sngi jungi nang bata ka jing rap ka jing snei jungme ngin lat barobor na kapop ban ngin yo jing yada na ka jing jenjar baro kat bangi dengap kemilenti ya ka jing kermen bakun Pakajing wan pat jong unong pen im jongi uji sukres. Namar ka jong me kalong kahima. Jong me kabor pat kaburam. Junom la junom. Hakmi ukun lang brod jong play. Hakmi ubakit no yagi pop jong kapertay. Sukito yagi balakot syaka jing kawai jong ukun lang brod. Ko kenrat ngam syong hok bamen wat rung hapo kayeng jonga. Henry suong tang dakak tien bat kamen siem jonga kan sakyahi.
chim ke number jing ruai ke number Riu Puwei Riu Iwei Ngam
shim ke jing ruai ke number R spa R pu R. R spa R pu R.
Mesim Chris tu pen ko janga. Ko meru Chris tu pen em janga. Nakrung Chris tu sai janga. Ko jing sha da ben Chris tu sai janga. Ko Jesu bahas ko renga. O ke jing bang jeme tu ai ngan ri. Wat sha inga ba kla no na me. Yai ku play kerpang ya ki volunteers jangka parish ki maniba nadu ki samla kan thai ba senrang ki rangba ka choir layak be identity ke jing la niam jongi ngai ku play kerpang ik sister ke berap bingi ha kapor bingi le borom ya ka ding phna ban kum juro ka basam ya communion ku play shibon ya ki sister baro I could play kerpang sister na Little Flower Convent. Kiha ki kam jang liturgy nadu kini kisni si baar kerhum pniang menen kisni manta kisni pat kisni bansawan baro ya ibe ya renti liturgy ki kam baro na kada jong kidon ki sister markum juro iki khana convent na Little Flower kuble shibun shibet ka kepuasan baje san citeng jenmit kan tinggal lenti ding pena na pala parish syakal bari bat ban sebut pat kajing tuai lenti ding pena tu ngin ya tuai ko blei bodon bor boro ba im junom me ba penim biang yangi da kajing yap pakentang par kajing mi pat ukris jong me to penne hangi ya kajing trekam jo kajing isnei jong me bada ka bayo bentah kani kajing maya ngin im da ka ba iye ya me klemput dau kris utrai jongi amen inya dem ya ki kle na ka bentah kajing kerku tu kajingker ku kerhai ko trai ngidwai kan hiar halor ki pa jong me ki balale burom ya kajing yap ukun jong me da ka bakermen ya la kajing mi pat ai ba kajing map kan wan ya kajing tengen on ai kajing ngej bakut kan roy ba de kajing sius pa bam jukut on pen scam dau kris utrai jongi badu blei unkur ku kerdo ya pi ukpa badu kun badu mensim bakut amen ngilapoi syakabakut jong kane kajing le niam shwa bengin mi na kane kajaka ngin ya shimlang ya ka nobena jong kajing is aging blay kibadon ya ikot leng kedop ngin ya shimlang ya kasngi kabanding kong menda kasngi wan ra sanga ya kijat benriu baro kamtam ya kinong pop bat perngop yaki haki umba jong kajing isnei jonga hakni kerukom pin pentengen yanga hakajing snusi thang kabat telep yanga nakadau kajing du ei ya kimensim ngin ya dwailang o jisu badap da kajing isnei bakrau uba kajing long tenrai jong me kalong banle isnei bat ban ma yangi wat pej yaki pop jongi dan rei topet ya kajing shania kabangi bu ha kajing baha baklemput jong me top pedang yangi baro ha kedok nuot badap jing isnei jong me badwat sya bangin pet no naka nipan ya kani nami da kajing iet kebapen ya so ya me hau kpa bad hau mensim bakhuai o kpa bom jukut top ha ki khmat baisnei jong me syaki benriu baro Hamtam syakinong pop barang li Ibalak kudup lang hapo kedok nuut ba isnei tam jong ujisu Namar kajing syak syitom bas ngusi jong u Topen i hangi ya kajing isnei jong me Nang bangin la ban ya ro ya kajing krau kabor jong kajing isnei jong me Shi junom Amen Kukpa jongi
bahab neng kan long ka bakut ya kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long kamon jong me ha ka kendau kum bahab neng wa yangi menta ka jingbam jongi ka bahala ka sngi badoma yangi kiringkang ki jongi kumbangi ru ima pi bale sniu yangi padwat yalam yangi sha ka jing penshoy en rei to pelat yangi na ka basniu amen kublei kumaria berap ta ka jingai e trai no wat pha lakat ku ya pha na pring kin thai balakat ku ya sok ka po chang phau jisu kumaria bakut yukmi chong blei dwai na ka benta jungi ginong pop menta pada ka por ka jingyap jungi amen ka burom hau pa hau kun hau mensiam bakut kumbala long hak ram kong kum chu menta parabor chnom la chnom amen mentang nya siem ka wei ka jing rawai pen kut habang mi na ka ni ka yeng mane tungin kan mau bangi rakhe menta ka sngi ya ka jing yap chong trai jisu in mi na ka ni ka yeng mane da ka donut ka man siem ka jar jar da ka bangi bu ya ka jing dwai ru bau jisu hi unang kerku kerdo yangi Sim ke Juruai Penkut ke number San Pupra. San Pra.